dah kajing persyak ka bajor lo kajing tumbu ka ba sop jong ka sarkar jalla ban kada no ya ka Conservation Training Institute CTI jong ka Soil and Water Conservation sama khanu ban penkelapat ikatai ka jaga saka industrial estate kini ngalam jaga Joint Action Committee ni lightly kisnong ke bagan thup ya ka umpher khat armer ampangre bat ka matchogre han kat ki pai ba nang sosnang kila mi pai ba man persyak jor ya ka ni kajing tumbu jong ka sarkar na ba no ru ba ka syim ya ka rai ka ba sop klem kajing petiap ne menjulang jagi pat ba nong song senong akan kasi la pelang ya kajing ya pat ba asdang dadu ka senong umpher bat pun kot aplau jong ka office ka CTI ya khat armer hagablan man a jeng ka sandu dagi kenhun sambalang ke bakan thup ya ka KSU FKGGP bat RBYF Banihat Citizen Forum Garu Student Union Ribai Regional Unit Banihat Women Society ikana school jong ka St Jude Secondary School umpher kipai ba klara iki poster ban penpau iki kentin persya kabajur ban pendam ru iki jeng sop jegi bo sarkar jala khamtam ya iki jasngap menti jong amri ramak jala ukandra sama halo kejing kerpa jeki nelam snong man sim de kwi kenenti halo ne kejing thu ban kala ka khana ya katai ka CTI nakaliang kini alam kila a kejing kran kila pendam jor ka sarkar aliang kini alam kila a jeng kran kila pendam jor ka sarkar halor kini karai ba sop jongka ya turu baganik kan kata sibut ya ka mai mariang ka ba don ki klau ki bajerngam bat ki dawai ki kan bat ki babun ki tolong ombap omdi ju kini ki lightly ki snong ki badon kemba lahajar ngot ki pat ba nong song snong hadin ka jingat pat ba kini lam larai ban lek ya kendu ya umjing ba ka jela bat lu ban ai biang da ka jing tho alo ka rai ka bala sim ba kan ka jingmi ki pat ba ban persya ya kate ka jing thumu jong ka sarkar jela Kadang katakan ke jongi, hendak handu kat kini kisi, nyimyo i ya kita ki pernah persnam ke jongi, bakin den, hak kata ke factory bakin yok putri ke kam ke jam ke jongi. Because we have all these living things, we also are living things, our animals, plants, all are living things, as you know. Yes. So we have to protect. It is our right. We have to protect this environment and the world, the living atmosphere. And we see how beautiful this area is with the greenery. So we have to keep up that greenery all throughout, and we also have to live according to that and protect and safeguard our forest, our animals and our human life. So I am happy to be here to take part in this rally to protect our environment and to safeguard our life and the life of all the animals, birds and the trees. So thank you so much for conducting this. So in the name of the St. Jude School, I also ask good that we are taking part in this protest rally. So we do not know what is going to happen, but we have to stand for our right. So we all are human beings, we have our own rights, we have to keep up that rights, and we will stand for that. Yes or no, my students? Yes. We stand for to protect, safeguard our nature. So ya tak paleni thoga pa bol abri adeng tak paleni thoga pa ko changnan ang jama usiong dang factory lang ko lang ama tak pale bol adeng ya abri ang ko chode changa dong thogen ma ni ko man changa de set na nangen makuna nangen mo chada le dan nangen dalda abba chenga mang aro hata blong na khosak ko nang na khosak lang chi yang na nangen chenga uni ga man gamakan maklak mo ya na factory una manjoa factory una manjoa factory una manjoa मैं कहना चाहता हूँ जैसे कि अभी देखिए 2018-19 से ये इंडस्ट्रियल स्टेट के लिए ये लोग प्रपोजल ले चुका है हबगांव बेंगला ऑफ गवर्नमेंट
तो इसलिए और हम लोग एक बार और ताली मारेंगे, इसलिए कि हम लोग का स्टेट गवर्नमेंट बांडीहाट को नंबर 1 पॉल्यूशन स्टेट बना दिया है ऑल ओवर इंडिया। और अभी ज्यादा दूर नहीं है, और 3 साल का बाद वर्ल्ड में नंबर 1 आएंगे बांडीहाट पॉल्यूशन में। कुंभ का फेडरेशन ban snautanat ban yawan ya kane ka jinga khot ka jinga wer ka jongphi ban don rakat lang mati hakane ka por hakane no phaisi kalang ba hadin ban iyo ka jing pentet na kine ki lai tli ki nong sensar snong ki blai khot ya wer ya gi ban don ban talang mati hakane ka ski ka ba phi phine yeng ban ya ya kane ka rally ban presa ya ka jing tumo ka sarkar ban don ra ya kata ka industrial state hakane ka snong ka jongphi Pinakaliang ka chunga ngayang hangme nakaliang ka FKSP Bernard Salkil ngiro kum ka federation idon sisay kata ka mensim kabangi persa juri ya kane ka jing tumu jong sarkar bahkan wanra ya kane ka industrial state hakane ka jala hakane ka sinong ka jongpi namar ngiro idon hakane ka dong ka thain ka jongpi ka bamarjan kabangi idon hakane ka jala hakane ka area jong kane ka Bornihat hi barakawai lada ka kata ya phi yang aru ya kikun kikti ya kipersa gijongi kibansawan lasai sisi kadon kajing talang kaya kabangi lai ya kini kisni kisnam ki balalek baka jela kajongi barkane kadong kathain kajongi ka Bornihat kalalong ka we kata ka jaka kabalayo ya kata ka nam kabaningkong do hari India kum kata ka jaka ka bajabok tam tibami kita KLR ki bajabok tam pesakat no ngi ki ginong song snong jokane kadong kathain kajongi ninang ya mat bat nginang ya mat ya kini kijinge kibangi lasem hakini kisnem ki balalikna hato ka sarkar kami imo ya kata kijinge kabangi kumungin song snong hakane ka Bornihat ka jongi sakap me baki kikwa bangi kinong song song sine minayay bam ya kini KLR ki bajabo kumbangi latep kinong song snong bakal jela kalajit ya kane ka jong ka thain ka jongi ka industrial area bat ilatip sai ka jela jong asam kurajit ya kane ka benta ka bamarjan ka jongi kata ka industrial area sakat no nginya bam bat asam nginya bam bat Meghalaya ya kita ki jabok ki bami kita KLR ki bami kita KLRB ki bami ka bangi lasai sisngi nginya sibun jat ki jingpang kinakaliang ka jongi kum ka federation of Khasi Jantian Gara people ninda ya don ringkat lembati nadu kasi gane ka basdang ka bapi pilay khot ya wer yangi baga jubab kanlang yabi hawaja arbu pula lanapi ya ile ini ikan kibanyan kibayuroi ya ka bandai ya ka bomdai banyan ngin sa jubab bi osnem arjar bu pula ngam ko berkan shimun